Nagasam lai peu sau the khot ka ba chi peu. Sngak ngan pule kin tin bong kum ne. Ki sing samla ki kerdo bat ki syak ngan handrai kita ki ba wat yeu trai kinom kerdo ka ai ka babha ka phang peding ka jong kene ka subject hagre ke met ka baong kita ki ba wat yeu trai kinom kerdo kita ki ba wat yeu trai kinom kerdo ka ai ka babha kene habanga puson habanga perkhat ka khot ningkong ye ka jingem jonga ka khot ye phiru ka khot yengi you way po way ubadon ki skor lene ubayo sniao jong kene ke met kene ke por ka ba kenta ka baong handrai kita ki ba wat yau try kinom kerdu ka ai ka babha ni baro ni de kita ki jing penlong jong blai bat ni long kita ki jing thau ki ba kordor tam ki jong ublai da nyau koringe ublai da ken koringe hadu kata ka jing nyau kor ga jong blai nge kata ka jing ken kor ga jong blai nge ye ka ba blai ubu ini uai ini lemba ka ga jingem ka bangi em ka ba menta hang ne kum ne ka bangi em ka ba menta ka ga jingem jong ka ba blai ubu ini ha ka ga slak ndeu pertai te ken mau ba ka ga jingem ka ga jingem bo blai ula thau la bu inga ka banga im kom ne ka ga jingem ka banga ring man sem ka banga tan man sem kene ga jingem jonga ka banga ring man sem ka banga tan man sem kene ga jingem ga jonga kene ga jingem jongi ba ka subject ka khot ingi ha ka met ba ka jingem jongi nin wat yauta utrai jong kene ga jingem jongi ken mau ba ka jingem ga jonga ga jumpi kene ka bangi ring man sem ka bangi tan man sem ka bangi wat yau tau try jong kene ka jingem ka jonga jumpi ha kene ka met ba kene ka subject ka khot yang bangin wat yau ne utau try jong kene ka jingem jong wat ha ka por ka ba debia ken mau wat ha ka por ka ba debia wat akapor ka batebya kung mangi pule parbo na Isaya wat piyo try kat bala ban syem snga tokot kerpadyo kat baudang hajan snga kat bala ban syem snga kot kerpadyo kat baudang hajan kabamut bagan ka jingam jonga kene jingam ga jompi kene jingam ba pi rain man sem ka pi tan man sem kamon ka ban kiloi ban pen kiloi ban long no utan kata ban sham no you try jong kene jingam ga jonga ga jompi kamut ba ngim de ban ken stem kamut ba ngim de ban new stem what haka por ka ba dayang lading Islam ban wat piu so la Islam ban kek la ha uput usap de de kata ba kana jingem jangiro kana jingem bo blai thau yang kana jingem bo blai saido yang kana jingem bo blai bo yang ken mau bangin pen kiloi ban wat yo haka ka por ka ba dayang nang baga jingbabe kan am lap yang ala ye fi baro la bagan om lap bagan om lap kumbang naga sam reply de khat ke baning kong bang au belai medu belai jo ke badang step ke banga wat yo me snap au belai melai belai
jom ke jingem jonga melong try jom ke renyeng ke jonga melong try jom ke met ke men sen jonga melong try jom ke jingem jonga dan step ke bang fat jonga hakari ke berengkiang ke bersidom ke berklem danom ke bersidom ke partai badak tang de jinjar ke badak tang de jingeh de jingel bun ni ki breu ki jing thau ki ba kodor ki jong blai bun ni dai kita ki breu yu ba blai ula penlong yi kum ne ba ka jing em jong e ka jot ai ka sat ai balai ka jot ai balai ka sat ai ka dau ka long ba kim sam te yu do try jong ka jing em ka jong a ka jong pi u try ba shisha Kejai penreu. Bun kim sham. Iro try ubah shisha jangga jing em jang. Gila. Kedau bakim sham. Kilat mane ki wa. Kilat mane ki long. Kilat mane se ki mau. Sap bat jot ke jing em. Kene ke jing em bau belai bu ini. Kene ke jing em ke bakodo. Kene ke subject ke kot ini. Bangin wat yo try jangan dengan jam jangan haka par ke badaiang bakan jot bakan long kata ke balong ke boblai udah shut kemen ke angel bagi ke kemen haba ke ke jam jam haba blai sham haba blai ya namarnya tip bono blai ulong bakrau om dan blai shoot the way part Pim yo belai sudah wipat. Piwat na kabakot. Siya kabakot kapurtay. Om dan belai siyo. Like kamu neke. Une uday. Jesus Christ. Om dan sudah wipat. Nagabakot siya bakot kapurtay pin wadro. Pin om yo siya. Une ulang bakraw. Ubakraw. Ubadanbar. Habedeng. Ubadanbar. Haga kendel. Ubakraw, halor ke bakraw paro, usaim, halor ke sem paro, ubakraw. Ay bagai dengan jingem jang, ngin sham, you try, ubah shisha, namar nyetep, pitep, bagai dengan jingem jang pi, bagai dengan jingem jang ye, dalade, nyimla banle ay ruam. Dalade pimla balle ay ram kumno jisu ami na gospel jong yonis kasan na khat basa wong kumno ma pilong kitanan mangalong di sowan snap mangilong kitanan ulang di sowan to bayay na hau unsay so shibon baru jisu ang da klem manga pimlang ay ram pimla balle ay ram kalong ke ba shisha ikane kalong ke ba dai kalong ke ba shisha kalong ke ba dai shisha klam ublai klam ujis nyemlam ai bagada ka jingam ka jonga bagada ka jingam ka jongi ke ba klam ublai pemlam ai nyemlam ai wa dai ka daw bagada ka jingam jongi bagada ka subject ka khot ye bagin sham do try Uba shisha jangan jing em jangan. I begin sham yo. Haga jingem jangan. Pin sham yo try. Uba day ha. Uba shisha. Pin sham bariga jingem jangan. Kau kila. Ki prabangan yo Jesus Christ. But habang ilong. How pilang. Ki kun jong belai. Yo belai la sham mi pi. Yo pila sham yo belai. Pi tim nam. Bat kacing syangya jong ikalong ba. Om de halade. Kaya piye yang ne. Kaya bengi pulehan ne. Ki sing samla. Ki kardute. Bat kidang laro ban syat ngan. Ki sing samla. Kat heu ba. Kata ka bor jang ajing klain. Kat heu kata ka bor jang ajing klain. Kateo, ia kata kajing snyaula. Paralok baro.
Hagar gemit samla ramba kilong kami ne baro kat kami osnyau. Hagar gemit ken mau nimdai ban shanya hagar jing snyau la ajongi. Nimdai ban shanya hagar jing snyau la ajongi. Nimdai ban shanya hagar jing start ke jongi. Nimdai ban shanya hagar jing climb ke jongi. Ken mau ngamde ban shanya hagar jing snyau la ajonga. Pimde ban snyau shanya hagar jing climb jongi. Pimde ban shanya hagar jing start ke jongi. Ken mau lading snyau bang yong aning itu ba climb. Ni shanya hagar jing climb jongi. Ken mau pidang poi de hagar jing kerdo. Kalong kemut ba pidang hap syaram. Pimpoi hagar jing jong. Lading samla. Lading snyau shanya. Bunyi mark ba snyau shanya. Hagar jing bhabreu jong. Bunyi samla bhabreu de jrong bhab kemut tening ni. Nga shanya jing bhabreu jong ngani ibri bebas. Shanongi poi hangnongi poi syakaba syaram. Puson ba ngimde ban snyau shanya. Haga jing snyau la, haga jing stop. Haga bor ka jing climb jonge. Ka jing shanya ga jonga. Ka jing shanya ga jong pe. Ka ga mit bagana ka subject ka khot ngi bong. Ki ba what yo try. Kinam kado. Ki ba sham yo try. Kilang kepala kerku. Kilang kepala kerku. Kita sham yo try. Kilang kepala kerku. Pitiap nam. Kita sham yo belai. Bat kita kajing syasnya usyanya. Bat kata kajing syanya kalang. Hau belai. Kumno ang Jeremiah. Kanyau dekat benyam. Suk tau breu. Kita syanya hau try. Namar kajing syanya jeng kalang. How try? I bagay gemit. Nyos nyaw bagay subject. Kakot jangi. Way po way baro. Bagay jing syanya jongi. Kanlong how try. Udabit baulang. Udabit baulang way. Ubreu basyam. Yo try jangi jingem jongi. Kenang opinom sinyaw thai. Irwai diwe nama jing irwai second dia. Buna pedang sinyaw thai. Ini ruai dengan macam ruai tang sudah khot banwat dekat ketien ke jom. Ini ruai lang barwa. Banwat ya ka ketien jom me atra ya dahsyat yo Yesus huna kami Bapa olah oble Basha ya ke jempa la kapo kajona ban Udabit, uday uway, usamla, ubashem, yo try, jangan jingem jangan. Uday utau samla, ubashanya how try. Bat kata kajing shanya kajing o, udon kajing slot. Namaru tip, bau neo try bangi shem, uday bakraw, badon bot, habangi tip. Bau neo try, ubangi shem, ulang bakraw badon bot, pitim nem, habangi shanyao.
Ni don ke mesem jang gajing sngau slor. Ulai yala eu koliak. Pitim nam. Ulai yala eu koliak. Uneu syekri jong belai. Ye ke belai ayu ka sap tang kawai. Tang ban kawang mau. Ba u koliak. Ulia i kata gajing klan gajing. Ulia i kata gajing la gajing. Ulah sngau bolong baklan. Ulah sngau bolong bala. Om don bala ban yele gajing sngau gajing. Ulah syanya. Haga gajing klan. Haga gajing sngau la gajing. Bersngau ko musing samla ubaklan. Su syanya haga ta. Haga bor gajing klan. Usyanya to tip bakut usyaram. Ukerdo te. Gajing tengan ru kalap yo. Kaya bajia. David pa piyo i ma pitip he. Ba ulong utaw ba syanya hau belai. Ungan yem ban yelem. Udah baru tip ba ne belai ba krau ba danbor ba dan ringkat ban nga syanya hau nga snow slor. Ni ru kumjo. La ga jing syanya ga jongi how try. La ga jing syanya jong pi how try. Pis snow slor. Ni snow slor. Ni slor. David kai bora. Tang san teliki mau buat dingdo. Kau lihat kedai kai. Pinem, ke white lam musung, ke jinyada, ter. Lolong, bela ready. Henry, ne usyekri jong belai. Dah kajing snow slor. Ban yang dah batip bau ne utrai junga. Uba krau ba danbor. Ulang ubala te. Klam do ke jinkerman. Ulang ubala. Uba job. Namar kam kita ba wat yo try. Kinom kado. Tiba syam yo try. Kilam ke bala kerko. Daga jing job. Ublay kerko. Da jing kerko jong blay ni. Ni poy la dangi syam yo ngi syangya ho. La dangi wat ngi syam. Ni syangya ukar kuing. Ukar kuing ni dekai. Da kata jing bha ka jong. Ukar kuing ni kata jing bha ka jong. Nin ka jing kerdo kan omlap ni. Ka jing ala ko lihat baru dabe. Ka bakot on dal don ha ka jing ala. Pinam ha ka jing snyau jong dabe. Ong la yo ka white lam kan sele de kan ni. Ye kata ka sap. Ye kata ka blail ayu ibarit. Usnyo bakam long ye. Berat no etiki mau belak harna wak santele. Shim na ka white lam. Plan. Umla ban yelek de kata. Habakut halas. Baikba. Habakut halbalas. Om dan lentisyo, om dan latsyo. Lakut kalat. Ladu jingkermen. Setang ban yap no. Hapdeng jong ka jingale. Upoy. Hagatu. Kasak kaboglay ayo. Ni bunsin. Bunsin. Isap ibarit u belai air ni. Nyim ken kor. Ubriu tu bapli. Nyau baga kumlong kata berit bu syedin. Bakut. Ni poi hakatuhi. Bakut itu ibarit. Ni poi ka jingjam. Pitim nam. Pi nam. Udah bit habakut. Wat kalat om dan la dalam tisu syai. Hakatahi kesap. Pepi kata ke plan ga jong belai. Kena ke yar baga jingmot. Habakut upoi hakatuhi ta. Hagituhi ki ma. Santi bokhat na kawa. Pinam bakut upoi hang tu. Badai yala. Dekatahi ka sap ka boleh ai. Pinam ublai bo buing ni ka pertai. Ula ai ni bat lo buing ha kata korkom ke badai dia. Hari kata ga jing ai jom blai pun sin nyem nyau kor nyem ken kor ka. La ding nyau kor la ding ken kor la burom ni ka pitim nam. Dekatahi ni poi ka jing job. Kata ni poi ka jing job. Kene kalong. Kene ka subject haga ni ka met ka bangyo snyao. Kawai kalong. Wait baro. Ken mau. Ladau try ulang na kabanta jong pi. U ai utaw bala banila bat pi. Ong ni ka rom. Prarekot balay puway. Kung no tingin niya ong kini kay baro. Ladau belay ulang na kabanta jong eh. U ai utaw bala banila bat nge. U belay ulang na kabanta ka jong pi. Kiba syam. Yo. Ulang na kabanta jong pi. Ladau belay ulang na kabanta jong pi.
ai tau belak ban yelek bat pi parok ki kun jom belai ikon mesus pa jom belai kene kemet kebanyak snyau jom ni ke subject balang hagane ka por u blend ker kui fi bat ka jingsuk jom belai kan long fi kumuang hang ne bawa dia try ka jingkar do kan om lab ke bat kinlong ki bala ker ko u blend ker kui fi daga jing bha daga jing sup ke jeng o daga jing kemen jeng o pinlong daga baraus pa ha ke hima ke jong belai ke ba sham yo try kene ke subject ha ke men da ha ke por ke menta ha shwa ke bangan shang kwa ane ke met bangan shim mentalang ngine bu ke jinga duai lang ha ke met ke benta ngine duai lang ngine duai ha ke met ke menta shwa ke bangan shang ngine shim mentalang baro ngine pendam lang ngine bolang haga jinga duai lang haga ke men nge kwa ada kumjo ban duai ne ke banta ga jong pi ban duai ne banta jong pi ke long kemi don na preng jong pi long kemi kat baga nang syong hang ne ke wan ke pasiao jong sim blai don na preng pi ke long kemi ke pisa haga ta ke jing siao ling a ke jing siao pisa ke jing siao kormar jingmot spesial ling a pisnyau kurmar jingmod ba ikwa ban kersyani pi daga jingduai ikwa ban kersyani pi daga jingduai ba ni kersyani pi wai poi baro ane ka met daga jingduai ni duai lang ni duai mta jong pi hare yole se don na pi ne ka por mta pisnyau tu ila de ba daga jingem jong pi ka pi don kam shisha ban tip itu blai utrai jong daga jingem jenga bangan shanyo haga jingem jenga lebe nga banyo iyo udon ke dono jenga lebe bangan yo iyo u shat kemen u letrai u shat shar ke dono jenga lapi don kom daga jingem ikwa ban kershan pi daga jingduai nginam khot shekmat pi ka dak ra ti bisa jirong ni duai mta jong pi wale roin haga daga met wale roin ra ho ho ni duai mta jong pi ko ki parlo ni duai mta jong pi ho ho ni duai mta jong pi ra kham chi jong sho ni duai mta jong pi nang ne pitip ni duai nang ne ublai utip ne ka do no jong pi ublai utip yo i ni mlaban puri khama jom lai ublai utip bat ne ublai jong yelong badap de ka jingi badap de ka jingi snai ka jingi jong ka slai ni long kum ne te ni duai lang baro hane ka por ni kersyani fi de ken mau kini sni bagem ke de sni ki ba bat ki sni badap de ka jingala jisu angkum no yenye bangin pediang ye kata sim khoi bol ong hangi na gospel jong yones to pediang pi yo sim khoi wat pen lep yo sim khoi ai bingin shailam do sim khoi bangin ong hikai nga ko sim khoi yala nga ko sim khoi nyala kot jingmot menta ban kongo aga jingalam ga jame nyala kot jingmot menta ban ya ga jingalam ga jame sim try kada ga jingem janga sim blai kada ga reyang janga sim try melong ba dai hok ban yo enga melong ulong blai ba dai hok ban sim sharinga sim nga jok kada ga met nga kloi ban aisame pen kloi yil de pli ga do no jong pi ong wan men sim khoi nga don kam ne me nga ko jingmot menta ban bot yame bat ban shekri mer kumjo haswa bangine duelang tonir wai we number jing wai kharos ke bang ngala ku jing mot ban bot yu jisu hading kata simentalang baro ini pendam ini simentalang haga jing duelang ke number jing wai life ar ke kharos la don pre pia pang ba sitom ro keno ke jing pang ba pidon shura acting pi wat le ran ini duai nang nem ta ju pi utrai kun chia ifi ra ho ho ra kham shijram ini bo try un penkia ifi hagre ke met ini duai pila ban bu ikti jong pi hagre ba pang ba pidon nin duai nang ne bo try un penkia yapi baga jing penkia ga jom lai hado ke ji se ke dang yai long bat ke dang yai jia bat ke dang yai i ke ji se baga jing penkia ga jom try bo blai penkia ifi hagre ke met ke mentar kunjo de kenang pinam sinyo thai toy simentalang baro de ka bang yeng lang ha ka por ngirwai nan ba jing duai hadin kata ni pendam jing duai lang tun yeng lang baro now like good ching
ban bút yêu Giêsu nhau lại cuộc chuyện ban bút yêu Giêsu nhau lại cuộc chuyện ban bút yêu Giêsu ngàn ôm vai đi ngàn ôm vai đi kêu quêu là kiếm nào mà quay ngàn mưa kêu quêu là kiếm nào mà quay ngàn mưa kêu quêu là kiếm nào mà quay ngàn mưa ngàn ôm phải đi ngàn ôm phải đi per thầy ngàn nó yêu tình na ngàn ba per thầy ngàn nó yêu tình na ngàn ba per thầy ngàn nó yêu tình na ngàn ba ngàn ôm phải đi ngàn ôm phải đi thong ini dua lang ko try ni ai ngo i me ko lay jang gonna commit commentat try ni lios nyao ablay ye gonna subject gonna commit ke kenta try ki sing samla ki kando ablay but ki shot ngan try ki ba what ya me try ki ba shot ya me ablay me de ker ko try kita try ki lam ablay ki ba ker ko gi jome to ai me de commit ko try ki ba yos nyao ablay kin long try kita ke bala kerko ni jome kit long ke bala kerko lang ba ke bor ke jome same ko jome try Jesus pedem me ke long pa pedem me ke long me pedem me ke kon samla kerko try ke long pa kerko try ke long me kerko try ke kon samla lang ba ke bor ke ting ke jome same ko try Jesus, oh Father, Panem Jesus, Panem Christ, Panem Ablaze, oh Jesus, Jesus, oh God. Right. Kena ku ablay. Kena kami. Pendang ini kotra. Langba kata ke bor tiga tingkuat. Woman same bakot. Dia kami la kular kotra. Utaun hikai. Utaun yalam ni. Ngadwai kotra. Namun kami perlu berkom je kotra. Berkuat rai Jesus man kotin. Ban shen ye no belay bem. Ya ram I kotra. Isnaya belay gena kemet ke kenta tra. Baulam briu na man shen ye. Lam do briu na ban I. Lam do briu ban shakri ye mero. On botang ye me ko Jesus. Why mentai ini long kemir kom. Badan abalai ke jingpang kadra. Dia kena ke jingpang balong ini buai ke Jesus. Age kerteng jamau Jesus. Ini bedo kena ke jingpang. Bahkan yo tiang ke jingpang kia jome. Bahkan yo tiang ke jingpalai ke jome. Bahkan yo tiang ke jingpang kia jome. Bahkan yo tiang ke jingpalai ke jome. Right Jesus. Praise God. Pay kia dra. Pay kia dra. Pay kia dra. Jesus. I look at your smell with light. Can you smell with Jesus?
Rablay kami. Isnaya blay. Karku Jisu. Karku ablay di. Rai Jisu. Dan ya yalam. Dan ya don rengkat lam di porba. Jisu ni il. Jisu ni il. Jisu. Rai. Oh.